Lane ki Assamese. या आप असामीज ही क्यों ना हो। U Jisu u ïeit ïa baroh. क्योंकि यीशु हर एक जाति से प्रेम करता है। Bad ha u Jisu Khrist ka don ka jingsuk. और यीशु में शांति है। Ka don ka jingmap. यीशु में क्षमा है। Bad ka don ka jinglong kawei. और यीशु में एकता है। Ngi wan na kata ka daw. और इसलिए हम आए हैं। Ban ïathuh ïa phi. कि आपको बताने। Ïa ka jingïeit ka jong U Blei. यीशु के विश्वास के विषय में। Lyngba u Jisu Khrist. प्रेम के विषय में। Ba 2000 snem mynshuwa. कि 2000 साल पहले। U Jisu Khrist u la wan. और यीशु मसीह आया। Na bneng. वो स्वर्ग से। Sha kane ka pyrthei. इस धरती पर आया। Ban pynim. हाँ, ताकि हमें वो जीवन दे सके। Ïa ki nongpop. ताकि उन पापों को क्षमा कर सके। Ïa kita kiba la jot, kiba la rem. कि जो लोग हार चुके थे, जो लोग नष्ट होने जा रहे थे, उनको बचा सके। Kita kiba ïakynduh ïa ki jingeh bad jingjynjar. जिनके जीवन में कष्ट और कठिनाइयाँ थी। Ban ai ïa ki ka jingim kaba thymmai. ताकि उनको नया जीवन दे सके। Ban ai ïa ki ka jingsuk bad ka jingkmen. ताकि उनको आनंद और सुख दे सके। Ban ai ïa ki ka jingim bymjukut. और ताकि उनको अनंत जीवन स्वर्ग में दे सके। Te ngi wan hangne na ki shnong bapher bapher. और हम आए हैं अलग-अलग जगहों से। Ban wan hangne ka jaka. और इस जगह में आए हैं। Bad ban ïathuh ïa phi ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei. और आपको बताने आए हैं कि परमेश्वर के प्रेम के विषय में। Te ngin pynlong noh ïa ka jingïaseng jong ngi ha kane ka por. और हम इस सेविकाई को आप शुरुआत करेंगे। Ngin sa ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. और हम परमेश्वर के वचन को सुनेंगे। Bad shuwa ïa kata ngin sa ïoh ïa ka jingïaroh, kata ka jingrwai ïaroh. और हम उससे पहले परमेश्वर की आराधना स्तुति करेंगे। Hynrei ha kane ka por ngin leit shuwa ban aiti kane ka por. और इस समय, ये समय हम Ngin duwai. हम परमेश्वर को प्रार्थना के साथ देंगे। Ba U Blei un ïalam ïa ngi ha kane ka por. ताकि परमेश्वर हमें अगुवाई करे। Ba U Blei un pynpaw ha nga bad ha phi. ताकि हमारे द्वारा परमेश्वर Ïa kata ka bor bad ka burom ka jong u. ताकि उसका जो आदर और महिमा है। Namar U Blei uba ngi shakri. कि जो परमेश्वर की हम सेविकाई करते हैं। U dang im haduh mynta. क्योंकि वो जीवित परमेश्वर है। Bad u don ryngkat hapdeng jong ngi. और वो हमारे साथ है। Bad u tip ïa ka jingdonkam jong nga bad jong phi. और वो हमारी जरूरतों को जानता है। U tip ïa ka jingeh jong nga bad jong phi. वो आपकी तकलीफों को जानता है। U tip ïa ka jingïaid lynti jong nga jong phi. और वो आपके जीवन को जानता है कि आप कैसा जीवन जी रहे हो। To ngin leit ha kane ka por ka jingduwai. और हम इस समय परमेश्वर में प्रार्थना करेंगे। To ngin aiti ïa la ka jong ka jingim. और हम अपनी जीवन को परमेश्वर के हाथ में देंगे। To ngin plie ïa ka dohnud ka jong ngi. और हम अपने हृदय को खोलेंगे। Ban shah shkor ïa ka ktien jong U Blei. और परमेश्वर की आवाज को सुनेंगे। Ha kane ka por. और इस समय To ngin leit ban duwai. कि हम प्रार्थना करें। Trai Blei jong nga. हे प्रभु मेरे परमेश्वर। Ngi aiti sha me ha kane ka por ko Trai. ये समय मैं तुझे देता हूँ प्रभु। Ïa ki mynsiem kordor baroh. ये सब आत्माओं को जो यहाँ पर है। Ïa kane ka shnong Langpih. और खासकर इस shnong Langpih पे। Bad kine ki thaiñ baroh kiba marjan. और जो गांव इस आजू बाजू में है। Wan ko Trai ha kane ka por. और प्रभु आ इस समय। Kren kein ko Trai ha ki. हाँ, उनके साथ बात कर। Ktah kein Trai ïa ki. उनके जीवन को छू। Palat duh ïa ki kein ko Trai. उनके जीवन में स्वतंत्र लेकर। Thaw thymmai kein ko Trai. उनके जीवन को नया कर। Trai ngi khot sngewbha ïa ka kyrteng ïa me Trai. और हम तुझे बुलाते हैं परमेश्वर, तू आ। Hapdeng jong ngi mynta. आज हमारे बीच में आ। Namar ba long Blei. क्योंकि तू परमेश्वर है। Uba dap da ka jingïeit. क्योंकि तू परमेश्वर प्रेम से भरा है। और तू परमेश्वर दया से भरा है। और हमें क्षमा करता है। Ngi palat duh ïa ka jingtrei ka jong me. और हमारे जीवन में आजादी लेकर आ। Ngi palat duh ïa ka bor ka jong me. और तू अपने शक्ति को छोड़। Ngi palat duh ïa ka jingdon ryngkat jong me ha kane ka jaka. और हमारे जीवन में तेरी उपस्थिति को लेकर आ। Bad ngi teh ngi khum. और जितने भी लोग बंधन में हैं, Ïa ki mynsiem bymman baroh. और जितने भी दुष्ट आत्मा हैं, Ïa ka bor baroh ka jong Soitan. और शैतान के जितने भी ताकतें हैं, Bad ngi hukum ha kane ka por. और हम इस समय आज्ञा देते हैं Ha ka kyrteng jong U Jisu. कि वो यहाँ से चला जाए। Soitan men kynriah na kane ka jaka. और इस जगह से वो शैतान चला जाए। Men palat duh ïa ki mynsiem kordor baroh. ताकि जो लोग बंधन में हैं वो छुटकारा पाए। Ha ka kyrteng jong U Jisu. यीशु के नाम में। Trai ngi palat duh ïa ka bor ka jong me. और हम पुकारते हैं तेरे सामर्थ को परमेश्वर। Trai ngi khot sngewbha ïa me. तुझे पुकारते हैं परमेश्वर। Pynsleh ïa ngi Trai. तेरे अभिषेक को लेकर आ। Bad pyndonkam ïa ngi Trai. और हमारा इस्तेमाल कर प्रभु। Ba ngin lah ban long ka jingkyrkhu ïa ngi Trai. ताकि हम आशीष का कारण बन सके। Ïa kine ki mynsiem kordor. उन आत्माओं के लिए जो बहुत अनमोल है। Ïa ki longïing longsem. ताकि उनके परिवार के लिए। Ïa kine ki shnong Langpih. इस जगह लंगपी पे। Bad ki shnong marjan baroh. और जितने भी जो गांव है आगे। Ha ka kyrteng Jisu. यीशु के नाम में। Amen. आमेन। Te ha kane ka por ngin aiti noh ha kane ka por. और हम इस समय ये समय देते हैं। Ha ki samla.